Na Rympei U ka channel nabynta ki paidbah Bri U Hynñiewtrep. Kani ka di kata ka kerwa Khubor ka bala tho do ma madia lalu bara kani ka kerwa ulo tho ka ba ongkum ni ka senduk ka jutang ublei haka jingya dei bat ka synshar ka khadar ka senduk ka jutang ublei haka ktin pareng la khot yaka the ark of the covenant yakani ka senduk ka jutang lashna yaka nakabanta ka jingya lenti jangki khon Israel syaka takari ka jingkular ka baki khot ka ri kanan haka por jong Moses dan ayu haka ni ka senduk ka jutang ulabo ikani ka jingkeli ka senduk ka jutang ka kit ya ka jingdon jong ublei ni ka presence of God haka ktin Hebrew lakot ya ka ni ka jingdon ublei da ka ktin shakina ka pamut ka buram jong ublei ka bami na ka jingshong bat ka jingdon jingdap ublei haka ni ka senduk ka jutang ikon Israel hapo ka jingyalam Moses rengkat ki baba ya ka senduk ka jutang judan manu-manu bala banyeng persya ya ki kon Israel haka tu kapor ki job thamalut ya ki nongshun jongki dakata ka jingjob badan buram kadhado baki nongshun jongki kon Israel ki shepting lut ya ki kon Israel namar ki tip bagi kon Israel ki dan ya ublei badan bor bat halor ya baroh nakaliang jongki nreja ayu ya ka shakina ni ka buram jong ublei haka senduk ka jutang ulabo ikini ka jingkeli layatho yangi baka buram bat ka bor jong ublei ka shong dap bat ki kon Israel kat baki kon Israel kidang ya haka lenti jong ublei da ka ba shepting bat ko ngo yo u henre haka sni baki kon Israel isdang banyelek kai bat ublei kisdang ban sngo hangame namar ka jingjob thama lut jongki haka sni baki isdang ban bo no yo ublei sharut bat mani da ki wei pat ki blei haka sni baki la sngo kat maki dan shu ne baki long over confident dei nado kata hi ka sni bau belai ukun riak no nakasenduk ka jutang wat laki kon Israel kim tepat bau belai ulakan riak no naki idang don ya kasenduk ka jutang ka bapau nam baha hadu kata-kata hakatu kapor nrei ubelai pat dan shu hakasenduk ka jutang ka ka bami ka bau belai ulakan riak nakasenduk jutang kini harum kilong kiso baki kon Israel ki habban ot kabanengkong ikon Israel ki sya job thamano haki Philistia ibalong kinongshun barat ba jongki kon Israel kabapila ban shem nakakitab way Samuel lenong kabasaw dekot kabanengkong hadu kabaar pat syakni kasenduk kajutang hakakti kinong Philistia bakebapila ban shem nakakitab way Samuel lenong kabasaw dekot kabakat way bat kakitab Samuel lenong kabasan dekot kabaw way bat kabalai pat ki khun jong u eli balong ki nongkit nong ba ya kasenduk ka jutang ki yap no nakadaw ka jingbitar ublei tungin ya pej menta kasenduk ka jutang ka dan ka Khubor ka bakumno ban hikai ban maham yangi haka jingya dei ber ka synshar ka khadar ki khun jong kari Khasi jantia da ki snem bat ki postnem ki la duai bat yai duai shublei trai kan rat ba ublei unri unda ya kari Khasi ba jongi kadhado unong ruai shem mensim daki spas nem menshua urwai kumni harum ken mau traya kari Khasi genti ubarim baja shon kamu hor u Jehovah hakapateng badang sa trai baba yeng banda ya karina ka jingma ulong shushu kumni ngamdan jing arta tin ro em bau blei ulai osngo yaki jingduai paidbah no jongki babon ba bat haka por jong blei usai no yaka voice of the people party VPP bakan longkum ka senduk jutang jong blei ban yalam ya kari bat ka jai ben reu syaka lawai ba pernai kan ma ublei ujit ya Moses kumunang yalam jongki kon Israel ngej ni phim ngej haka jingyo i jonga ngamdan jing artatin ro em boba aden kumubreu ubadan shibun ba ki jingduna ublei ulasei ya uni urang ba klem da tho ya ki jingduna ki badan hau walada bon ba ki Bri kim iternat yo ba aden henrei kumba ublei ula pensle yo Moses kumtaru uba aden ulong Bri uba ublei ula pensle ban yalam ya kari Khasi jongi satang kattu kat nipor hashwa ka jingkut jongki aka baroh kabaar kalong baya ka senduk jutang lathau lapenwan dor yaka da kita ki Bri ki badan kasap ka talent ka jing shempang ni ka skill
hakabantau yaka ka kyrteng kita ki Bri kdew u bezalel u khun jong u yuri u oholiap u khun jong u ahi samaj rengkat bat ki weipat ki riu start riu shampang jong katukapor henrei ka plan baroh na do ka size ki kamera ki tiar banshna ublei ushu hukum bet how Moses kumnu baki day banshna bat pen wandur yaka ka jingmi ka VPP ka long thik kum ka senduk jutang ya ka bala plan bat pen wandur bahana do ki principle ki ideology bat ka vision jongka hoot ki rukom trekam jongka namar ka VPP ka don ya ki Bri U ki bastar bat ki basyepting ya ublei kum u oholiap u abi samaj bat kiwei ki riu shampang jongka tungin ya pek ki kita ki nong rapat ya ka senduk ka jutang nengkong ki bara bat kit ya ka senduk ka jutang daitang u Moses u Aaron bat u Elisar hadin pat wan sa u Joshua u Lebai u Eli u Abiathar u Zadok bat u Solomon ka VPP ru kum ka senduk ka jutang ki Bri U ki ba ublei u yalam ban ya kit ya ba ki mi uwei hadin uwei ban long ki paya jongkari bat ka jai ben riu hadin bala depen wandur ya ka VPP nadong syadong ka jingjob thama barit jong ka VPP ka long ka jingjob jong tang ki saungut ki MLE ki ba job shu da ka white lam jong ka pisah nrei ki ba job na ka daw ba ublei upen paw ka jingdon rengkat jong u bat ka VPP bat u ba ibet bakan job shwa tang saungut ka ba ar ka jingjob thama ka VPP ka dei ka jingjob ka ba da dan buram da shisha bat ka ba lapen lengo lut yaki babon ba wat syakithan rithor haka jingjob MP jong Dr. Ricky AJ Sengkon kani ka jingjob ka dei ka waipat ka jingpen shisha ba ublei udon rengkat bat kani ka senduk ka jutang kathma ka ba khmat menta ka dei kathma lingkhot ka ba dei kathma MTC kiba kumno ki Bri U kiba Moses ujit pan ba ka senduk jutang ban batai yaki khon Israel kindang job thma ne kamon jong ublei ka dei ba 6% baki dei ban job yaki nongshun jongki lada ki Bri U ki ba shem lakhot ban ba ka senduk ka jutang ublei uba shong ka senduk jutang yo shu ban trei lai loj nakabanta ki khon Israel bat ka ba ma kini ki jo ki Bri U tin sa pen le ran ye ublei ki Israel bat ya kari Israel hi baroh ka wei bat kin long ki mau jinthot ya ka jingyat lenti jong ki khon Israel kum taru ka jingjit ya ki nong mi khmat ban long kum ki nong ba nong kit ya ka senduk ka jutang ka VPP kan batai ya ka VPP kandang job thma don buram ni kumbala job ya ka thma ka baar da ka jing job don buram ken ma ko wei ba ka jinglong ba kyrteng jong ublei ba ju tu leng ba ka collective leadership nrei ublei utuj ba upendan kam barabor leng ba a one man kumba utuj ba upendan kam ya Moses ka collective leadership hapo ka VPP ka role jangka kalong ban pen ban ai buj ban pen shai ya iba aden kumu Bri U uba ublei ulajit ki advisor Moses kila ban ai jingmut nrei ka decision ka bahakli do dei ka rai jong ublei how Moses kumba ong Donald Trump everything depends upon the boss boss ba Donald Trump uthau hangni dei ya ka rai jong ublei na jrong lada Moses usngap ya ka sur jong ki advisor khenpep kan sayalam syaka babakla bat ka bamensaw namar baroh ki advisor ki dan ya ka level jong ka jingdap mensim baken jablei dei nakani ka daw Moses u hab ban ap hakmat jong ublei haka jing duwai bat sha jing it le se ka ba boss bahakli do u dan ban ong ka VPP kat banang jor ka thma katta kadang dan kam shu ya ka jing lam basat jong ublei nrei lada ka collective leadership hapo jong ka VPP ka sedang ban sngo shngan ya ka jingjob thama ba syadin bat sedang saka overconfident bot saka sedang le syalang nilai politics halaka jong ka jingstat bot saka ya khmat ba ublei syadin tangkat ta kum kaling bas sedang lik ni ilikich bakhendiat hasla suki kaling kan sadap da ka bat ka jingma ka ap hakmat upat ba tep mensim ya ka VPP kada buram bhai ka jingstat jong ki nongialam ka VPP kumba ka VPP ka jukhot yo pat ba ban chani aka jingstat jong ki nongialam ka VPP nrei ka jokopor ublei ulong ru ublei ka jingshai ju yalam ya ki Bri U jong u bakin ya hakabadum hakabalengo hakabatare rumah shaneng sharum uni ujo ublei ju penjak burom ru ya kita ki bathmu ban ya haka jing yalam jong u ki Filistia ki dapet perman bha kinu kita ki basha jit pan long ki nongkit nongba ya ka senduk jutang ublei jong ki khon Israel
kum taruh ki Filistia jong ka VPP ki ba pek perman da thau bha badawa bha ki ba kumnu kita ki Bri U ki ba ka VPP ka jit syaka thama jong ka MDC na Bri U ba ka VPP ula jit latip lupa ya ka future jong ka VPP upra ubade usumbol jong ka VPP ka role jong u ka long ban pe iki start na ukhaw henrei lada umnang ban pendan kami upra ula penban ban pe ya ukhaw bat tangkai ya ki start namar kata lengba ka ni ka jing tho le se ka laban pendiaw iki nongialam henrei lada da ka jing sngorit ni sngoth ba ka VPP ka de ka senduk ka jutang ublei na ka benta ka ri Khasi jong ni ka ba ublei ula sai ha ka por ba biang balada ngin pusan ngin perkhat jeliu ya ka Khubor ba kenjam men sim sya ka perthai jong ka jing synshar ka khadar ngangai kan kersiu thia iki nongialam ban sngoth we are all desperate we need God's guidance but klem ublei ngi dei tang ki Bri U ki bala ban yat hakata kalenti ka ba imat bet ya khamat Bri U nrei ka bakut jong ka dei kalenti ka jingjat lakhot ya ka VPP ban pendep ya ka jingkwa jong ublei trai kan rat ban wanra ya ka hima jong ublei hakhando kum bahabeneng ka hima ka bakhu ya ka synshar ka khadar ka hima ban rat dingkhong ya ka bamsa bamphong ka hima jong ka jing synshar bayareng kat lang ka jo ka hima jong ka jingjop ka hok halor ka jingbom hok ka hima ka jing shngan hari la jong ka hima ka jingkiu irat kumbakiu ki weipat kiri ki kiu ka hima ka bapen khia ya ki jingpang badon hapo ka imlang ka salang bat sa sisin ban pen yo pat ha ka ri Khasi ya ka takan nam kum ka ri tip Bri U tip blei ha ka ba nilado no menta namar kata nga kentu ya ladin ng kong shimet bat kum juru ya ka Bri U Hynñiewtrep hi baroh ka wei to sa sisin ngin pentamai ban duwai jur khamtam yi ba aden bat ka tim jong ka VPP bau blei un yada yakin nongialam nauta uba ka jingthmu jong u ka long ban wan ban luti ban penjat bat ban wan ban penyap sundan ubadai none than the devil himself sa sisin ka jingpen kan mau ya ka jingruai shemen sim unang ruai ka baong ken mau traya kari Khasi ken ti u barim baja shon kamu hor u Jehovah haka pateng badang sa trai babha yeng banda ya karina ka jingman kani kata ka kerwa ka bala tho doma madia lalu bangin ya pusan bat ya perkhat penia ba halor ka jinglong jingman ka bala ja hakini ke klip mat jong kani ka por